Euro try Parlok sesempat ngapnya subhai pi syakani ka YouTube channel kajing pentemai hani klemat parlok ada kajing man bangala sesempat wan khamajong pi ban yasam biga ktien bajong belai shapi we pi we hani klemat parlok bi jonga shaban puli ktien bajong belai tin pedap kendiat ha kajing duai au blek paji bam ne ni klemat tra kan ai ka buram ba kaji ro shame ngai ngo e me tra kan ki ba ro ki bam la le na ta jangi wi pi we ani klemat tra kan nga dwai sko badar kalang bat ni habang puli khtien ka jong me tra kan ran ai ka jing nang ka sta ka just tho de sham phang na bang lap su tho e khtien ka jong me bad ya rap ngi tra kan ran bang la ban bo iki ka donor ka jongi ha jabo jib kha ka jongi ban padan kam ki ha jilo jim ri ba mala khasngi ni long atra kana ki brio ki batlar ki bruna tumap ngi tra kan dan ta ka jing duna chiklot ka jongi ba dia rap ni atra kan dan bangi la ban yeng ban in la atra kan dan ban shani askam hame ban bangi la ban ya ya kan ti kamon ka jong mi atra kan dan ma bangi tin jisu pan amen kamat kabangania sambat phimta si kadai Duwai Khlem Da Pud ya kabangini ona kini kong thasalani kalong basan kat khat ka bakhan nyo kani ka jing Duwai Khlem Da Pud kamot bang ha ban Duwai manla ka menen manla ka second da ka bang klep ka khti ka jongi kani kamot bangin im ya ka jing im bayai ne ka jongi ha ka jing Duwai bat ka jing long basani alut ha ublai ka ka jing mot basisha jong kani kajing ya dei bayai ne badu blai kumba phiring man sim kadi man long natural badru kadi man long kabayai ne bad kabayai bet kabakran ya blai ban la kasngi ha ka man sim ko jong phi ha ka donot ko jong phi kajing kran bayai ne ka jong phi ha ublai kajing shania ka jong phi ha ublai kadi man long natural kadi man long kabayai bet kam de ban long ba o ba kadi ka niam kadi ka rukom ka ba gi ban le hendrei ta ba kan long ke ka ba natural ka ba wan na ka donut ka jong phi na ka ma sem ko jong phi banda ka jing kwa ka jong phi phi wan ra ke ba ro shau blai ka jing comment ka jong phi ka jing sopsi ka jong phi ka jing pang ka jong phi ka jing rai jing mut ka jong phi ka jing sopsi ka jong phi ka jing tieng ka jong phi ka jing sko ngo ka jong phi to wan lam mi kine ba ro shau blai phila ban wan lam mi kine ha ki kentien ka jong phi lani ha ka jing duai bazar jar ha ka donut ha ka jing mo je pakhat ka jong phi ka jing tep shaphang jong ka jing sngo ka jong phi ka jing dan ka jong blai hajan jong phi bat ka ba emru da ka ba tep bau blai udan hajan jong phi uban sngap uban pikir bat uban yalam lanti ya phi porlok bi jonga to phai ke ba ro shau blai da ka jing duai haba phi khuslai to duai haba phi sngo to duai haba phi sngo om phim long tikna to duai haba phi sngo kmen to duai porlok bi jonga ka jing im kabala pen wonder da ka jingen ka kam ka jing mo jing per khat ka jong phi ka reflect ya ka jing em bakan mau blai ka jong phi war haba phi tre ka kam ka jong phi ne war haba phi chong that ne haba phi puli ka reflect ya ka jing em bakan mau blai ka jong phi ka rukam ka ba simple ba ngau tho ya ka ne ka jing Duwai Khlem Da Pud ka mod ba bangin om pen khan ya ka ta ka jing dei ka ba jan ka jongi bad ublai min pen ya jan yela de bad ublai ba wana da ki kentien na kastur ko jongi kam mi ru porlo bi jonga ka bible ka ainuk sayangi kum unehe maya ula Duwai jar hakma jong usim kum u Daniel ba Duwai man na kapor om ka jing Duwai batang siteng por re ka jing Duwai ka ba scam ka ba u Duwai na do ka donor ka jong u man la ka sgi man la kapor shi kentien Duwai Khlem Da Pud kamut ban im ya ka jing im bayai ne hau blai badru banishim benta badu blai bain play ka donut ka jongi ban perham ya ka jengit ka jongi badru ya ka jing shania ka ba omla ban pendukut shu perlok be ye jonga shibun ngidon kam ban le ka ne bangin Duwai Khlem Da Pud bangin ya halti ka badai bangin ya halti jo ka jing sha ka jong blai tugin yeng scam ha ka jengit ka jongi tugin yete ka ka jing ya dei ka jongi badu blai ka ba omla ban pendukut shu porlok be jonga kini kentien ba khandiat nga ngej kham ba phinio jing kut khu ba phin kan mau ba phin ban Duwai
Khlem Da Pud kumbang ala ong ba pila ban Duwai hak bajar jar la ni pila ban Duwai ru ha ki kentian phi walam shoble ye ki ek e baro ki jing sngo ki jong phi ji so si ki jing kemen ne ki jing pang ka ji sitam ne ki ek e baro phi walam lon shoble bat pun wan dur ya ka jing ka jong phi par lob e jonga ya ka kam ba ya ka jing mut ju khat ka jong phi shoble da ka jing Duwai ka long ka ba klan bor ba ka jing Duwai ka te ka ta ka jing kieng ka banyala mengi shoble ngai scam par lob e jonga ba phinlong ki ba shania ban phinlong ki ba adkar nga Duwai par lob e jonga phi pi we ki badan hapeng ka jing pang ka jistam ki badan hapeng jong ka jiso si ka jing kemen nga Duwai ba baro na phi phinlong kita ki brio ki ban ITL de met ba man sim shoble to blen kur khu ye phi pi we ban ini kan do biang pan ha ka we ka video